Ngapen pa jing Sngi U Blei ka Sngi sa isin pan ha ka bang yo ban teng biang ban sam ha pedeng jong pi ya ka ktien ka jong Blei ka balong ka kular ka jong Blei na ka ta jongi te swa bang ini puli ki kular ka jong Blei na ka ta ka Sngi akwa ban ai ku Blei kerpang pi baroh lang ki basngap ya ka ktien ka jong Blei ni ka por akwa ban ai ku Blei pi ka kerteng ka jong Jesus Christ ban ngapling Sngi ki balong ka sien ka ningkong pi ngap ya ka ktien ka jong Blei ling ba ka channel ngapling Sngi pi ha ka kerteng Jisu kana peding jong pi ngap ha ka bokum gani ka por ya ni ka ktien ringkat bat ka jing ringkat bat ka jingjynjar ringkat bat ka jing shitom ka men ringkat bat ka jing du jing kermen ka ba pi man menta henry tip ini ka way ba pim long marway U TRAI Jisu udon bat pi uyo iya pi udon ka liang ka jong pi namar bo i thap men sim palat ya pi long kodor palat hakamat jong u i palat ya pi ni tip bo i na ka bata jong u i ni tip bo i yang i de namar bo la yap halor ka ding pran am ta jonga bat jong pi namar bo i ya pi u i ya pi we pu we ka da un wan ban palat un wan ban yaram u sngoy ka jing kerpat ka jong pi but U TRAI un le i kamba ka jing im jong pi na ka da wat nom ki kuslai ka do not wat nom rit men sim wat nom shapting Shushania behu nang bu baik la de nang IT la de U TRAI u yeng banyale ka thma ka jong pi phim long sa kum tu kanon ka por jo ka jing pelat ka por ka ba ka kamba ka jong le kan ja ka jing jong pi ka Jaka ka ba phi don ka de ka Jaka ka bla kerkhu aga daw ki ek ba ja ka jing jong pi ki ek jing ya shem ka jong pi menta kim long sa kum tu nanoi pi kan sakla kan sawan ka jing penkala ka jong Blei na ka jing sngosi ka thang ge ba phi man shaka jing kaben shaka jing im ka bla kerkhu shaka jing im ka lo pen man ba U TRAI un le kum ta ka jing im ka jong pi ma phi berka ying ka jong pi don ha ka lenti jo ka jing penwan dur ka jong Blei namar u Jesus Christ la yap ta jong pi but ula kit ya ka ram ka sha ula kit lot ya ka jing jinjar ka jong pi ula kit lot mo u ya ka jing tim ka ba ha ka jing im ka jong pi ula de kit mo u ka pop ka jong pi baroh but ka jing khu ka ba hau un khu pi ka jing khu ka jong Jesus Christ kan wan ha ka jing im ka jong pi long ki ba khu pilong ki bri ba kerkhu de jing kerkhu ka jong Jesus Christ ha ga jing ka jong pi na ga daw sha shi tom shi por menta bat bu baik ba de ngai hu shania hu Jesus Christ nang IT ka jing ka jong pi U TRAI bat pi de U TRAI un le kamba ha ga jing ka jong pi wat ku slai wanam artatin U Blei wanam do jing kermen wanam ai Jaka ka jing shapting ha pedeng jong kita ka jing artatin ka jing shapting ka jing redman sim ka jing jingjynjar jet pen klan ya ka jingai ka jinga dai ka jong pi U TRAI nang pen roi ka jingai da ka puri bahai ka ktien ka jong Blei na ka rung shi ka Jingduwai but nang te bahai ka jinga dai shimet ka jong pi U Blei shakri bahai U Blei nang ni shakamat pinyu i na ka jingim ka ba phimlong i shi ka jingim ka ba kerkhu U TRAI un le kumta ya ka jingim ka jong pi ni ko por tungin ni leit bat nga sa ka ktien ka jong Blei swa bangan duai nam ta jong pi ki ba pang ki ba shitam ngan sa duai nam ta jong pi ki ba donkam ni ka sing ba U TRAI ni shem ki jing donkam ka jong pi ni ka singi ni ko por ngin ya pusan bat nga ya ki kular jong ka ktien ka jong Blei hagan ni ka singi na ka benta jong ilang baroh da ka bangin puli bat nga na ka kitab sam ka ba lai pusau ka dekat ka ban riu ka ongkum ni uni urang li ulalen nyar te U TRAI ula yo sngoy u bat ula pen imi u na ka jingjynjar jong u baroh U TRAI ula yo sngow ya ka jing nyar jong uta urang li bat ula pelat ye u na kita ki jingjynjar ki jong u baroh kata ka ka donut ka jong U Blei kata ka donut ka jong Jisu ka donut ka jong Jesus Christ ka kata ka bayo sngow ya ka jing nyar ka jong i om tang bu yo sngow un wan ban pelat na kita ki jingjynjar baroh hangni ka ong uta urang li ula lenyar U TRAI ula yo sngow bat ula pelat ya u na ka jingjynjar ka jong u baroh kumtaru U Blei un le ya ka jing im jong pi un pelat ya pi na ka jingjynjar ka jong pi baroh kata ka donut ka jong Blei ka ba ukwa ban pelat ya pi na ka tu ka jing na tu ka jingjynjar na ka jing pang na ka jing duk na ka jing kerdu na ka ram na ka jing snew ka addiction ka ba pi
mat menta nak tu jing shem ke jong pi U TRAI U kwa ban plat ya pi nak tu jingjynjar ke jong pi baroh namar U Blei kwa ba ke jing em jong pi kan susat kan sakut sa ke tu jing jingjynjar jong pi em U TRAI U kwa ban plat ya pi nang tu bat donkam ba U Blei U yo sngo kumno U Blei U yo sngo de haba pi len nyara kamat jong U Blei kumba uni urang li kumno U Blei U yo sngo de haba U len nyar ha kamat jong U Blei U David hang ni demo ubah tho ye ka sam ka balai busam wal la de usim ka hima Henry haba wan ha kamat jong U Blei U ong ku de uni urang li ula len nyar U shim ye la de ba u de tang urang li uta ubom don bor uta ubom don ni ka jingla ban yarap dal de ye la de daga daw ulai ha kamat jong U Blei ban sulen nyara kamat jong U Blei ban penret shisha ban pentli shisha kamat jong U Blei bad haba udah penret shisha udah pentli shisha ulen nyara kamat jong U Blei di hangta U Blei u yo sngo ya ka jinglan nyar ka jong di nomor U Blei yo sngo ka jinglan nyar bad di hangta U Blei wan ban pelat ye u ka jingjynjar ka jong baroh bad pi kwa ba U Blei u yo sngo ya pi don kam sama pi ban len nyara kamat jong Blei ban yam kamat jong U Blei ban kerpat ha kamat jong U TRAI naga daw pedeng ke jing ka Jaka ka badai ka bapin mare ka de ki kejat ke jong Jesus Christ ban yam bale pi kwa ban yam lagi kejat jong U TRAI the ye ka don ka jong pi pat do not akmat jong Blei lek ban yam lek ban khot kerpat lek ban ya tholo dik ka jing ka jong pi lek ringkat ba ka do not ka bapi so tho ba phim long pi long tang urang li tang ka rang li kata ka bom dan bor kata ka batlat kata ka basuda ka batli lek da kata ka do no hakamat jong U Blei pada pi lek da ka do no ka penret shisha ka pentli shisha ka ba sungtho ba naladi phim dan bor nanong pi pada pi kerpat U TRAI da ka bakum ka do no ka penret shisha kamat jong U Blei un sngo ka jing kerpat ka jong pi U Blei un sngo ka jing duai ka jong pi om tang mu sngo un pelat pi na ka jingjynjar ka jong pi baroh ikan mau ka jing ong jong Jesus Christ ha gospel ka jong Matthias kal no ka san ka khot ka balai Jesus ang suk ki baduk ha ka ben sim ka to kantin suk ki baduk ha ka ben sim kam de ka to jing duk ka ba baroh ki sai ong nga ubaduk namar bakis ngawel de ba kim don ka kam ka jam ko ba biang kim don ka kamai ka ba biang kim don ka ying ka sem ko ba biang kim don ka bam ka di ki jan ki nep ki ba biang kim don pisa kim don ki kam yele de ba ki dei ki baduk ngi sai ong ki baduk Henry ka to ka kantin duk kam dei kum ta ka kantin duk kat kum ka to ka gospel jong Matthias long basan de khat ka balai ka bumon kata ka jing bom don kata ka jing kata ka kerdan ka ba along thik kum tu nongkrong uba don nalade lemda yarap ki wete utu lakut ubam dan watang ka bam baun bam tak sisien sisngiro ubam dan piket mau gitu ki nongkrong ki badan sita shari dekar ki basyong ki surok ki bam dan shisha kitu te dei kan ban ong ki badok Henry mangi deng ong pi ladang idang don hi ka ying dang don hi ka bam dang don hi ki jing don jing em ngim pat dei ki badok ngidang dei tak ki ba ki bom pat dap pat biang la banong Henry ki badok de kita ki bala da miarap ki wete kumon ki beri ki ni yaps na madam dan yarap habang duk ka men sim kumon kadi ka taken ka ba U Blei kwa engi bangin yu ila dia bangim don ru em nalade ngim don jingla ru em nalade ngim don lat ban yarap dal de lade lemda U Blei u yarap engi kaumon ngalakut de ban yu hadu kata kadi ka ben sim duk kaumon kata ka jinglong ka ba TRAI lada mem yarap me ngalakut lada mem isne me te ngalakut ngam don na de ngalong tli ngalong suda ngam don bor na de ruem kata kade ka mensim ka baduk U Blei kwa ingi ban don kum kade ka mensim ka basngo yala di bangam don na de lemdo TRAI yarap na suki baduk ka mensim U Blei kwa ingi manginduk ka bapau sabar ndi ban duk ka pisa duk ha ka yo ka kot duk ha ka jingnang jing start U Blei kwa ingi baga ha pau saban ngin riuspa ngin start ngin roy ngin manbha ngin job ngin klan ngin dap ngin biang Henry ha ka men sim pan U Blei kwa ingi bangin mong ki baduk kita ki bom don
haladi kiba snotho bangi long tang khando tang uda gado bertha tang upui pui bangi snotho bang ngim doni elem da ublei wi rap ingi kom kata ka men sim ublei kwa pitip ne em la de nginang ban long duk hakmat chung ublei ngin long kiba rus pa pan ha ka perfei la de pi kwa ban long kiba rus pa kiba ublei un yo ban kerkhui ke jim chung pi hasla jang daga perfei nang ban long duk ka men sim kibriu kiba snotho ila de ba kim doni e nal de kidang long kiba thli ba suda dena ka dau Jesus Christ wang ha gospel ka jung Matthew si ka long ba san dekat ba san suk kita kiba jem not kaumut suk kita kiba penret shisha khamat ju ublei naba kinya yo ya ka khando kaumut kinya yo ya ka jingkular ka ju ublei ka bola kular hasla ya ka khando ublei kular ban kerkhu yang ay pi hasla ya ka khando bat ngin yo pediang ni ka jing kerkhu ka ju ublei ki bola kular ban kerkhu ni hangnya perfei dia bangi penret shisha khamat ju ublei bat om tangga ta ublei kular ban pelaj yang ini ka jing jar baroh dia bagi penlong yang dia kibat dok aku mensim kibat penthli sha kibat pen sudai dia khamat jo ublei kibat snotho ba try klemame ngamla ban li ei klemame ngam don bor klemame ngam don jing start klemame ngamla ban yeng ni geski klemame ngamla ban li ei ko try dia bangi poi ka kerdan nganoi pi ublei sngo ublei pelaj pi ni jing jar ka jong pi baroh bat ublei un kerkhu ya ka jing jong pi dia rau ka ketin ka jong ublei ko to pin penret ya di hakikati badan bor ke jong ublei ba unyo ban pen krai pi hagaya ka ben ublei unyo ban pen krai pi ban ra pi ban kerkhu pi ban ublei unyo ban pelaj ya pi nek ke jing jar ke jong pi baroh dia ba pi penret sisa khamat jong trai dia ba pi pen sudah sisa khamat jong ublei dia ba pi i lo de ba pi long tang utau ban dok ka men siam tang uta ke ubom don i e halade ubatli ubasuda kumbo ni David wong hari kitab Psalm ke balai besar wong urangli ulenyar ukhot yel dia bau tang urangli ubom don bor ubasuda ubatli ubom don jingyarap lemda ublei wi rap yo David ukhot yel dia bau tang urangli bad haba yo il dia bau tang urangli kum urangli akmat jong ublei uwan ulenyar akmat jong ublei uwat jingyarap na ublei biang ta ublei sngo ya ka jingduwai ka jong ya ka jinglennyar ka jong padu pelat ya ya ka jingjynjar baroh kan long kumta ya piro pila jenjar palat haduk menta pi mat bun ka jingjynjar pi mat bun ka jingkerdo pi mat bun ka jing kala di gepor ban lennyar kum urangli kum garangli hak mat jong trai deun sngo ya pi baru pelat ya pi ka jingjynjar ka jong pi baroh apa pi merit sisa khamat jong ublei hagaya ka babet un kan TV pat pin shem bala kerkhu pi haba pi pen sudah pi pen red ya de ha kama jong blai pi tip ne em ka ba block ya ka jing kerkhu jong blai ka penlong yu blai ba sngo ka jingduwai bun sin ka de ka men sim sngo biang ka ba yo Jaka ni sngo biang ni sngo nang ni sngo stan jing sarong kata ka de ka ba pen pep ba ublai sngo ba ublai la menyaram bat yarap un pelai un kentiu un legi kamba deh kita kain kiba doko kemen sim kiba snotho ba kim don e si channel de kim don bor al de lemda ublei yarap kiba snotho ba kita don kam shisha ya ublei suk kiba doko kemen sim ka umun suk kita kain kiba don kam ya ublei man la ka sngi ka jim joki kiba snotho ba klem ublei tum long artan klem ublei tengah yam klem ublei tengah lakut artan ka jim kiba da penret sisa khamat jong ublei kum kita ublei usngo bat ublei un yarap iki un pelat iki bat un kerkhu ka jim joki bat ublei un ra iki ba kum kita ai bo me phi mangangin long kum ta nang ni sakaman yangin long kiba penret kiba pen sudah sisa kiba snotho bangi don kam palat ya ublei ka daung ka jingduwai ka bangi duwai ka de kata kain ka pen paw khamat jong ublei bangi don kam yu ki breu ki bom ju duwai digi breu ki ba pen paw ba kim don kam yu ublei henry ki ba duwai ki ba puli ka bible ki ba leit chi jinga sing ki ba penret sisa khamat jong ublei ki ba wat sai khamat jong ublei ki de ki ta kain ki ba ublei un sngo ya ka jingduwai ka jong ki pat un wan pan pelat ya ki ublei kur khui pi lang ba ka ketien ka jong ublei angej scam ublei u sngo ya ka jingduwai ka jong pi
haba pilin nyar shoma pi hao bat wan man pelat ye ke jingjynjar ke jong pi baroh bat un kentiu pi hagaya ka babet ong ka tin ka U Blei ne ko por ngan tuain ka jong pi ko pa nga wana khamat shome ko trai ban duai na ka benta jong I wei pi wei don na pedeng jong ki don ha pedeng ke jingjynjar U Blei nga ngit scam haba kilin nyar khamat jome haba ki penret shisha khamat jome haba ki da penteli shisha khamat jome hame haba ki da penteli shisha khamat jome haba ki da pendem shisha khamat jome nga ngit scam men sngo bat men wan ban pelat yaki pada kita ki besngoret men kentiu ki ong ka tin ka jome ko trai kata diga kular ka jome ko trai ba men kentiu kita ki penret shisha khamat jome U Blei nga duai ko trai Jesus U Blei ba men pen poi yaki syaga jing temu ke jome me la dep ban temu lupa me la dep pen kre lupa ye ke jing kerku ke jing em jongki me la dep pen kre lupa ye ke lawei ke pernai na ke benda jongki bat ya lam yaki bakin poi syaga ta ke lawei ke pernai ke ba me la pen kre ya lam yaki bakin poi syaga ta ke jing temu ke jome ya lam yaki bakin poi syaga ta ke jaka ke ba me la temu ban kerku yaki ko trai Jesus U Blei ko trai me long ka bor ka jongki ko trai me long ka bor ka jongki ko trai Jesus U Blei meni sen yaki ni ka sngi men ya rap yaki ko trai Jesus U Blei bakin ang penret sisu yal dia khamat jome ba trai Jesus ya rap yaki ba ka jing im jongki kan poi bet shame hi ko trai Jesus U Blei nang ni khamat kan phai no shame ba pen phai ka do no ka jongki shame hi ko trai ba kai ka ba mela kular ba men kerkhui ki men pendap ye kata haga jing ka jongki ko trai U Blei nga duai ko trai na ka bentang ki bapang ki besitom kan ko jing pang ka besno ka met ka jongki da ka kerteng ka Jesus Christ na be ira ka jing pang nga dumak de ka jing pang kan mi kan hap kan du kan damno na ka met ka jongki baroh kan ko jing so jing thara ka kpo kan ko jing tha jo ka met ka jongki ka jing shit met ka jing jerho ka jing kiu ka juga BP ka jing kiu ka CD ka jing ka try ka jing don ki mau ki klai ki sang ka don ka jing mong ki snare ka jing mong ka rendang ka jing mong ki benta jo ka sentur ki knyang jing pang ki benda ka sni do ka jongki ka jing pang mat ka try ka jing kiu ka asset ka jing don ka jing tha ki shing ka try kanu ka jing pang da ka kerteng Jesus nga long bala wengno da ka kerteng Jesus nga kren ni ka jing kya daga kerteng ju Jesus Christ pin long bala penkia daga jingjam snamu Jesus Christ nga penbena ye jing penkia kana toy ka jing kia ka bana Jesus Christ haga met ka jongpi ngadu kli adu kejat nga penbena ye ka jing kia ka Jesus Christ kana tap ye ka met ka jongki baroh jadi kita khot met ki batulot kin im ka jing im ka Jesus Christ kana toy ka met ka jongki ka jing kia akran ka bana ka met ka Jesus Christ kana toy ka met ka jongki haga ka khidmat ka kerteng ju Jesus Christ ngaklan try Jesus U Blei pen khia kran ye ki ko try pen khia kran ye ki na du kli du kachat baroh ki di khidmat ke jongki kin khia kran snam kan khia kran ki shing kin khia kran ki thiet ki jaw kin khia kran ki do jem ki basapo kin thia krak kin khia kran ka sni do jongki kan khia kran ka khamat ka skor ka suntur ka rendang ka shadem kan khia kran ki kti ki kajat ka sengkai ka jongki ka terpeng ka jongki kan khia kran da ka kerteng ka Jesus Christ try Jesus U Blei men le ki kamba U Blei men le ki kamba try Jesus U Blei ka bomla bat ki doktor ki basumar ka bomla bat ki dawai long ka bala hame ko try ngi tip ba hame ki long ki bala bat pen khia pat ye ki ko try meong ngan iPad ka jing ko jing khia ban ngan pen khia ka jing mong ka jongki ong try ba de ka jing jingam snam jomela pen khia yangi ka pen pa ba melong unong pen khia ko try ka pen bena ba melong unong pen khia o jongki ni ka klip mat U Blei men ker khui ki ko try Jesus U Blei ker khu ka jing bam ka ba ki bam kan te ka met ka jongki ker khu ka jing thia ka jongki men met ka long ka dawai ka met ka jongki kin yo thia so ker khu ka patrai ka ka ba ki di kan te ka met ka jongki ker khu ka jing ring men sim jing pen men sim ka jongki ko try ker khu ka jing im ka jongki kin long ki priu ki ba kran met men sim jing ba chi perkat don ki ba mong ka do not ki ba bat do not
Trai jis ki ba thang ga do no rongan dwai ga jing khia kran kan wan ka men sim ga jongki pendap ida ka men sim ga jongki da ka jing kemen da ka jing sok ka jome trai ga jing kemen ga jome kan tu ka jing im ga jongki tap iki da ka jing kemen ga jome pensle iki da ka jing kemen ga jome da ka jing sok ka jome ka trai pen palai ka jing mat jing perkhat ka jongki pen pengat iki jing mat jing perkhat ka jongki pen pengat iki jing im ka jongki ka trai kinu ka jing mat ki ba thala ka jing mat ki ba pen kuslai ke pen septing ke pen ting pen smith yaki ngap be da ka kerteng ke Jesus Christ ngatu mak ini ka men sim ke pen septing kan haban pet no kan ke jing polite kan wan ka jing long ka ba ban khia ka jing mat jing perkhat ko trai ai ba ke jing mat ke jongki ken yo ke jing mat ke jome ko trai ai ba trai ke jing mat ke jome men ai ke jing mat ke jongki ko trai pendap dala dehi ke jing im ke jongki ko trai dala dehi men pendap ka jing im ke jongki ko trai kuma melong mame uba khia kran met men sim jing mat jing perkhat kom taru kin long makiru ablei nadu ka krimat ko trai Jesus ablei trai nga plat luit no ablei ka jing trai ka juman sim khoi kan wan ka jing im jong ka kerteng o Jesus pendap iki do men sim khoi pendap iki ka bor ka jume pendap iki da ka jing start ka jome ko trai pendap iki ko trai Jesus ablei ka jing sok ka jing kemen ka jome ko trai pen sempang pen yo ijngai pelong rangba iki ko trai kerana ka jing khia ka men sim pen roi jingai ha ka men sim ka jongki ka trai nang pen roi da ka jingai hadu bakin klan ya ka jingai kin roi ka jingai pen san ya ki ka bakin men sim ka trai pligi khat men sim ke dang yo iame pligi skor men sim ke yo snoi ka sur ka jome ka trai ai ki ka jing shampang ban so thu ka man ka jome ka trai pen yo i jingai ki ka trai pen trai pen long ki bakin yo i yame nang ne shakmat ka trai kinang itu shishu ya me ko try kinang mat shishu ya me hi ko try men weng itu ka jing bi ya ka bakin chaman sim ka jing im juke men weng itu ka jing dum ka bakin chaman sim ka ka ek ko try Jesus ablei to ka jing shai ka jo me kan shai ha ka jing mat jing perkhat kan shai ka jing im ka jong ki ko try Jesus ablei try ai ki ka jing start ka jing shampang ko try ban tip ban le ka man ka chome men ya lam ki ko try Jesus ablei ban klan ki met men sim jing mat jing perkhat sumari ki ko sneu ko try try shimai ka ying ka sem ka jongki ro shimi ki khon ki khti pen khia pen im pen mai pen bai eklentia juki khon ki khti pen boy ki khon ki jongki shaka jinglaw mat shame hi kin wan phai ko try sei no e ki da ka perthai sei ki da ka jingpang sei ki da ka jinglong ko snew ka baki ki dan ko try kinu ki addiction ki batte ki ba khomi ki long bala that no da ka kerteng ki Jesus Christ na pen chat na pen pra da ka kerteng ki Jesus ki bor jingtom ki bakta ki chim juki try Jesus ka kronika snamu Jesus ka batap ki khon ki khti ki jongki pen im ki khon ki jongki ko try pen bai ka donot pen bai ka jingmat jing perkhan ai jing start ki khon pen dap ki don sim khoi pen dap ki ka jingai e ki jome ko try yala mi ki krkhu ki ko try ki long ki khon ki bala krkhu ki ba roi ki ba man bha ki ba try ki ba ki try ki don ka lowe ki ba phmai ki khon ki khti ki jongki kta I kurim ki jongki ko try bakin bai ka donot in kalau mut ken pai shame pen bai ka don ka jing im jing kuren walam biang ka jing small tho jing mat shi kuren tai biang ka jing dai walam jing sok ka jing dai pen khia ka jing dai ka jongki tai ka ying ka sem ka jongki ko try pen ba pat ka long ying weng lut ka snew baro try ka jing sok ka jing kemen ka jing ye ka bala kila do na pen yo pat sei sen bakan shlei jing ka ying kan dap jing sok kan dap jing kemen ka ying ka bala krkhu ka roi ka man ba ka sei sok ka ying ka jongki ko try ka buram ka jome kan teng shine ha ka ying ka sem ka jongki ko try bor so bor man ka pen kulmar ka pen pai pen pra ka ban ra ka jing le ka ying nga be ka kerteng Jesus Christ ka men sim man kan haban mi ka ying ka sem jongki try but scam ka ying kan mau ki mi ki pa ka jongki pen im ki pen thmai ki pen bai elen ti ai ka jongki ken men ki para ka jongki pen bai ka try pen im ki ko try ki persa kurim ka jongki ko try pen bai pen im ki try Jesus ablei kta ki bakin kalabamon kta ki bahing sem ka jongki bakin kalawon wallam ka jing smuthu jingmat pen khia ka jing dei shi ying kan dan biang ka jing smuthu jingmat ka try kanu ka ba thang ka ba try ka bala pen mong ka ba try ka ba ki jingja ka ba small si ablei men pen bai kita baroh ka ying ka sem ka jongki try pen im ka ying ka jongki thau thmai ka ying ka jongki le ka ba try men weng ka jing duk ka jing kerdo try nga driver men kerkhui ki kin roi kin man bhan ne shakman penlong ki bakin nang penret shu akmat so me ko try but yalami ki nang ne shakmat bakin poi shir ka jing thmu so me kum ka ying ka jongki kin poi shir ka jing kerkhu ka so me kin poi shame hi ko try baroh shi ying si sem ko try
Blei ker khui ka rap karyang ka jong ki ker khui ka jing trai ka jong ki ka kamai ka jong ki ka no ka baki trai ki kta ka baki kamai kan sei so kan man bah pen kiu kerdan ye ka trai ka yo ka kot ka jong ki ka trai ra e ka kamai ka kaji ka jong ki pen sei so Blei ai be kan don ka jing yo ka babun ka liang ka yo ka kot ka pisa ka tengka kenang yo lum sibon ka pisa ka tengka nang ni sekaman kei ka baki don kan trai men multiply arsha kata ka ba ki don kan roy nang ni sekaman ko trai trai ke ka bakila du nong men pedio arsha e ka bakila du nong ko trai don ki ba sha le ben ko trai men pelat ki don ki ba don ha ka jing ban khia jo ka jing dok ka jing kerdok men pelat ki ko trai na pen bana u trai un pendap ye ka jing kerdok ka joki don ki ba kerdok kam men ai kam ye ki ko trai Jesus le men shem ye ki ko trai ka jing don kam ka joki ko trai don ko trai ki ba sha pen le ran ko trai na duai men ya rap men ya da ye ki pat ker khui ki pendon buram pat ka chim ka chongki don ki bala du no e ka kam ka cham penyo pat e ki ka kam ka biang ko tran Jesus lai don ki badon kam no ba trai ya ka ba on transfer no e ki ka jaka ka badai trai men pli ka lat ba on transfer e ki ka jaka ka badai don ki ba trai sha jangai ba ki bala kwa no ban trai hajan trai men pli ka jingkhang ba kin yo no e ka kam hajan kin yo no e ka transfer ka ba hajan ko tran Jesus lai don ki bom shim la yo tulop la slam kta ablei try ka sarkar kta ide company kta ide badon kamban siu kin siu no ablei ko try chi soblei don ki bom don pisa ko try men pha e ka pisa ba kin yo pediang e ka pisa ka kti ka jong ki ko try don ki badana pedeng ka ram ka sha ablei men pelat ye ki men ker khui ki bakin light ram kin la ban siu no e ka ram ka sha don ki bala ai kliang e ka pisa kin pat yo men le di kamba ke e ka bakil ai kliang kin yo pat na ka bor ka chome try ker khui ki ba thit Jaka ki ba snaying ker khui ki ba thmu ban thit kali ker khui ki ba thmu ban thit e ka no no ka jingnon kam ke jongki ker khu ko try ke beta ki bom don yeng ki ai Jaka ki ai ga kam ai ka jingnon kam ke jongki ko try ye shemlut ke jingnon kam ke jongki ke liang baro don ki ba pning ke jing puli ke ba don kam chibun ke pisa na ka banta ban plot ke jing puli ye shem me ye ga jingnon kam ke jongki ka pisa ka jongki ai jing start ke ba puli ko try kin roy ke jingnan jing start kin pas ba ni ka snem ko try ji ka bor ka chame don ki bala thai ban puli pen sai bor biang ye ki ko try bakin klan biang ban puli kin la biang ban shempang ye ka ba ki puli ko try don ki bom ju so tho ye ka ba ki puli ro ai jing start ki ai ki ka jing shempang ko chame ha ka jing mat ke chong ki bakin start kin shempang kin so tngat ban puli ka jing puli ka chong ki don ki ba jaitu ban tray ban kta ban weng ka jing long ka ba jaitu pen smart ki kti ki jat ka chong ki pen kwa ki bakin tray shitam ker khui ka jing tray ka chong ki ko try Jesus lai don ki bala du nong ko try ka ke ki tray ka du nong bai la pet lut ki dong tray la pet lut ki por ki breu ki ba tray lang sai sen pat ablai men pen ba in wan biang ka try ki breu ablai kan don ka jing pen man ba ka jobe ka jing tray ka chong ki ko try Jesus lai don ko try ki bala pet ukurim ta edu kurim ulo pet wan pai biang shaying un i biang ila ka jong ka kurim kan i biang ila ka jong kurim ko try Jesus lai try Jesus lai don ki khon ki bala sakma ba ka perthai ki bala ngam se ka kiat ka jing sobha perthai sei no ikine to ka pungti ahor pelat ikine ka boding shaitan ko try pen pai no iki shame ko try kin kalabamut kin sedang ka jing sedang ka bathmai nin ni shakaman try men le ki kamba ker khui ki ba pang ba thia pang able pen khia to ka khti ka jong Jesus di ka klip mat kan kner no ikine ki ba pang ha jing thia ta ikine ki ba pang ko try ta iki ko try da ka khti ka bala mong ka jome ko try ka met ka bala mong ka jome men ta iki ko try ta iki ba kin khia kin yeng kin yai able ko try ta edu ka score ka ba klut kin yo sngo ta iki khmat ka mat la kin yo i ta ini ka sentur ka bom nang kren kin sedang ban kren ta ini ka met ka ba ka try ka bala pang stroke abai try kan sedang ban kim biang ban try kam biang ka met kan sedang ban ya biang ka kti ka kjat abai ko try kan sedang ban try ban kim biang ka khat met ta itu khlai bala sniu un im biang un try kam biang ta abai try ka rendang ka bala don ka jing mong ka try ba kan long ka rendang ka ba mai ta ka met ka jong ki bala pang kan khia kran ko try chi sop lai pen sle iki pen ko bor iki ker khui iki ke sngi ablai ker khu iki long kami ko try pen ko bor pen sle iki long kami pen long kami ke start ke long te ke ying ta iki rangba ba ke long ki rangba ke start ke riu blai ke kinchaman sem ki nong sumari ke ying ke sem
kiba dap jing kiba ala ke jong ki kurim kiba sumari ki kon kiba kamai bah go try ai body ki long kpa bikin la ban kiba sniu try kin no itu ka kiat ka jing soba perthai try pen kubor pen sle ki long kpa go try don ki long kpa kiba shakri blai penang pen sle nang pen kubor nang pen sirham shu ki ko try kilong kpa kiba rublai go try peloi ki long kiba rublai kiba dap do men sim ko kerkogi kon ro pen klongi kon kiba rublai kiba kunjaman sim nang ni sakma pen eme ki pen tmai ki kon ke jongki kta ki kmi ki kpa ke klongi kmi ki kpa kiba rublai kiba dap jingai kiba roi kiba kunjaman sim kta ki men ki para ke jongki klongi kiba rublai nang ni sakma ko try ai be ka jinglong ke jome kan yo jaka ka jinglong ke jongki ko try ai haki ke jing ai men sim try Jesus like pendap iki do men sim ko de ka bor ka jome ko try de ka men sim ka tulot ka swai ka jing tulot pan duai ka jing tulot pan puli ka bible ka jing type pan shikri blai try pen ko bor biang hari ka sngi ka bor ka jome kan wan ha ka men sim ka jongki ka try ka dingu men sim kan me apo ka dot nun ka jongki kan plo biang se hisen ka kren me ka men sim ka jongki kopi ka bor ka jong blai long kran ka men sim ka jongpi ka kerpengu Jesus to ka bor ka try kan wan biang ka jing pensle ka jong blai kan wan biang agar men sim ka jongki ko try peniang iki bakin bang biang ban shakri me ban le ka jing le ka pen so ba ye me ko try sumar ye wei poi ne ka sgi hangno baki le ki wan sumar men pha iki angel kin shakri ki ne ka sgi ta jingalam ju men sim ko kan long baki ya lamiki bakin poi sega jing tmo jme ra kan tiu penan buram iki pen ba pat iki ka yeng sem ka jongki kar khui ki ne ka sgi ko try na ai ngu me sngo ka jingduwai ai ngu me sngo ka jingduwai me ong ko try abo rangli ulenyar utrai u sngo padu pelat ya na ka jingjynjar baroh padu kan tiu yo penan buram yo ai galong gumta ki bi yo sngo ko try haba ki lenyar khamat jo me nganget scam men yo sngo palan pelat iki ne ka jingjynjar ka bagiman pelat no ne ka jingpang ne ka jingdok ne ka ram ka sha ne ka jingsneu ne ka addiction ki bagi ki man pelat lu iki ko try pa try ra kan tiu penan buram pat iki ko try ker khui ki ne ka sngi haga kerteng Jesus Christ bana nasar kan tuai amen pat amen kublen ker khui pi ne ka sngi awen ne ka sngi de ka ski ka ba phina penret shu akamat jo prai nang ban penret shu akamat jo prai su thu ila de ba klem utrai phim la ban le ye pen sudai le penret el de phine U Blei un le kamba ka chikim ka chongpi un ra un penan purom pi un pen poi pi saka jaka ka pra ker khu kublen ker khui pi ne ka sngi nam ta ka puram ka chong play amen